Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ringkat lang bat ka Perthai Barok Kaway, ka Office Jong ka District Medical and Health Officer West Khasi Hills District, Arangkat ka Jinges Nokti lang bat ka STYX Dance and Fitness Studio. Kila rakhi ya ka International Women's Day, da ka bapenlong ya ka jingya shat Zumba, ka balongru ka jingshat kilan med banlaj na ki jingpang ki babonjay. Ka jingtmu jong kani ka tanat ka koit ka khya banya shimbenta hagani ka jingshat Zumba, ka longru kat kum ka phang rakhi jong kani ka sngi, ka baong chose to challenge. Hagani ka sngi lawan banya shimbenta langru de ki nong tray jong ka tanat ka koit ka khya, bat kumju ki kenthai, bat ki long kami nagathay nong stoin. Ni don mo kata ka item ko ba ngin pen I la ni kwa ban le something mo kana bagi para kan thei jong I kin tip bat kin nang ban le mo ndi ban shuya mo tang bangila sngo bangila mo ngi sngo bala temen de shu bangin de shat mo hendring ndi ban shim gumta hendring ya wer ya phi ki para kan thei baro kande kamde ka ba ni shu mo sngo bang ngin sngo ba kade ka kai ba pen le ran mo yanur re kani ka way na ki benta bangin le exercise 1 kilometer yangi ban yo e ka met ba ko khya dai te ni kwa ngin le ka way kani ka Zumba mo ba ngin pen hang ni ka jing shat jangi ba ni khat ka Zumba dan nang hang ba kai sangata pinsia pet hi ngin pinsia shat ni sile kamen rangkat papi hang ni ka por ka thim ka ba ka thim ta ka sni ka ba ka ibu menta kalau choose to challenge bangi ro ni ong bangi lo ki kan thai ki bat lot bor mo ni se ong bangi de ki kan thai bat lot bor hendrai menta ya ni ngai very phi bangi de shu pengin ong bangi telat ni pen ingin challenge ba mangi ro ni de ki ba mo ban ya rengkat dor bat ki we ro ki laning ala ban ki rang baru hamde tang mo tang ki kan thai haki we ki ha la lagi pe ki we ki jala kum ka West Bengal mo ka we ka tong ka West Bengal ka kan thai ka mamata Banerjee kan pun thai ka ba lam ya ka jala West Bengal kan thai ka basta ka ta tagin pe ka sa jong ka ni internet ni bang mo ni ru challenge menta bangin long ki kan thai ki ban ya rang kator kum ha ki we pat ki jala batkari ka perthai baro we te tang kata nga po ro ngi pisa simpat nga wish pi baro ki prakan thai ba happy women's day ya pi baro hot nginang yeyo kamet ka basit baklan ngin ya rakhe ka kasni da ka jingkamen da ka jingge mo da ka kamet ka basit baklan ka Zumba ka di ka dance fitness ka bangi ngila banle exercise ling ba ka jingshan te ngidon kam ha ko ngi kin thai ngimdon por bangin lebon jat ki exercise mo ha ka ka perthai bam tangi ibon ha ki jat exercise ngai Zumba ka di ka we ka la ka bangi na kilometer ila jong da ka bangi pelut por tang mashi tengenta da ka bangi shat di jingshat ki jongi hang ne ki pishat ha ka kom ki exercise te da ka bangi le ye ki ne ka wanra shibon ka awareness kumno kumangi ki kan thei nang ban sumari lak jong ka met ka phat tengi ha ka jingbun kam ha ka ha bangi pe ya ka yin ka se mi ki kon ki ti ngim dan por ban sumari ka jong te kane ka long kalat ka ba gila ban sumari ka met ka phat ka jongi lengba kani ka jingshat Zumba te kane ka long ka ba man to shibun yani kan thei ka pelak yang nak stress benar ki babun ba ki jimpang ki system ki ba develop lemba ka jing haga jing san ki jing he ki jongi mo na ki jimpang ki babun jat ki diabetes ki high blood pressure ba ki we de ka we ru ka ni hang ne dance and fitness studio nga ai kalat ngapli kalat na banta ki khna samla khna thai ki bastunat ban shat bat kani ka studio ka play with prop so kita kabal gila banwan hakanu ko por gila banwan practice ki ting shat ki joki ki don kam space ting ting khna ki don jaka bakin practice ki ting shat joki tiki wan hani ki pendon kam ki ka studio banga ko ban kenturu ya ki
kena kan thei belon kesap ha kasat kila ban wan hani kila ban shimi kani ka kabu bakini ban wan ban practice hani kani ka jaga kalong free ye ki bakwa ban practice shat